Kakasi Students Union East Giant Hill District Unit Kelayo Barakhe Yakasni Kersuri Nekakasi National Awakening Day Mendak Sautrik Uyayong Arjar Arpusau Ha District Headquarter Hakliriat Hakmat Umat Saanam Uwak Yang Nangba Kebedan Hakati Kecaka Hakanekasni Ladon Lang Kiparasing Halang Kentup Nadu ke FKJP HNYF Bat ke AJ YWO Bat ki Seng Nungnya Kali Kamai Hakaba Kila Shimentalang Ban rakhe ya kane kasngi hagaju kasngi kaseng KSU is Giant Hill ringkat bagi parlok sing mahalang kila penlong ru ban thang yeki kot kendan joka Citizenship Amendment Act arhaja kat kandai hagane kasngi kumsi benta ban penpau ke jing persya ke bejur hal ke jing temu ke sarkar ban wanra ya ka lentirel sya ka thain is Giantia kaseng kala samru ikot lingkedop balapan kre takalat pathai kaseng siki pajba hakliriat ki ban pensengutu ki pajba kumno kan kata ya kathan bar kejelahi barok away Macam Islam Peher sirip kan. Kacak kan nagling yung ika jibo kwa play warok i nong yalam sembalang waki khot yang giwi le wada play ke poro kodor wadle ku MC ngayo le wa giwi le ku mi wan ni daw ku em gi kendon um yo yawan kamni play cibon ko daman kam cipai geri cikatu ya kita le uman kam cipai yang kedai peru henry ka jibo kwa ku pa ke kubor sabil pradok prasnam ku em sayung cesem ku yo yang bagilat patai kubor ya ke kubor nagling yung i hawito wa jantensi kasi jantia hi warok owi i kam ke bru dawai i naka ajiwo dawai ya ki pajba warok yang ke bru kuasna ba ka ti ano naka jing miling ke yang i waman i kam kirit paj wakian kwa emle ke jing ma hodo jai nei bagi bon ki benta katukan ni ki benta kwa i pensna hawito wa ke yegi daw waman ki weak points yang i kam ke bru kwa em ke jing ma ku chat telep yang jaibru ke yang iman ki kamni ku nongkong to ki border la di pai ya ka interstate border we ka international border le emi ha ke jingma ku em man ko ku khor hado ka te uye ki telkam leng bagi an ku wan psia ki bar jela chakani ke jela ke yang i ku pen man hado ku bon ki yuten utam gi ki bru na bar ya i ke jaibru apa waro ku wi kasi jantia hills ku ar ke tlot bor ke yang i lani ki weak point ke yang i to ki an ki watlot da man ki ka an yang ke state dan man ki an ke district council man ki watlot hadu kata ku mye uyada ya i kat kam ke benta ku ada ki nong tawan mem sna an ki hadu ku khor ku da ya bru yang i wa district council le ki an ku em ki mem kre kam ki hadu di wator kom ne benta uyada ke yang i kwale pan ma bele ya ki kentai ko da em na chongka khle ko em ha kani keri ko maya ke yong i chi benta le de ko burom ya pi ki wada em lok ki bar jela ki kentai kwa i ke message tapi ki prado prasnam ya like kwa u em kam kani ke jing chongka khle nei daw kwa em wi mkwa pan pau pertuit wi na po not easy hando wan no po mekhalaya ongo ye ki prado prasnam kentai ke yong i ongo kentai to kiwa ro ke yong ki kamada melin ke yong i wato kat kuan ki thau ki bhau ki kai pateng ke yong ki ne goto ha ke kendo te yo ki ti gina bar ke wato ke tai ke lat kabuk sier ke ya i ku yo i wato nang ba ki kantai nei tai daw ki chom kha khle ki tro ne benta yo ke ya ke license ki kan ki heni hapo jai state ke yong i wa bon nei te kerpari la ya warok ki jai bru ke yong i kwasnau ba uyat i nakani ke virus ko ma ba hapo kecai bru yang i kwa ngamle hakani ke virus keteto ke pisa ngaji la di pai ya kam tama i Giant Hills wa Giant Hills warok ke wi hainu ki benta ki wa bon ki bar jelawan ki kedawi ba to do wan ki la di kam ke sensus yang arja kadwi da poi duna le paulak de sensus
kuat dong mi lini azar so projected population yang i to so pau tang watin to kijai bru ki wa lawi dang bon i pai ke jing tlo dengan district council hawar ki an mem krek kam man ko yaki u sa ulekat wangai umon ki chini netai daw keni ka virus pisa la de pai i prado prasnam kat waye wala hamilat waka lembak ke pisa u yok jai bru ki yang i dikiwi labar utam gi ya i te kadro selepai i jaga benta yang ke CA ong ke sarkar lengba chief minister ongo kende persen kwa ke jai bru yang i hapo si jantia yang bagi 6 schedule cha exam ke CA and itu katuni benta ke Taiwan ha Shillong ke waman ki European world daman ko kam ko fiam ko nyi pdiang nei daw ko ile man ke jingker nei tai benta ko man ke klong snam yang ke jai bru i hei tai uyok ki sia cha i nei tai daw ina galiang yu ajivola kerjaan ya ke jingtang yang ke suci ya ke ni ke rules kedawai le nak sarkar yang bagi kesu le bagi wiki kamada lalu ti ki wadu cha supreme court le wa ke Meghalaya atau exam 65% kenang wa duk ki bisa na to klong snam ke yang i kuwan chini cha ki wiki district yang i dei daw chitin thaba paradok prasnam kan mo ya ke jing coaching wer yang ka ajiwo chiruplang wa ki wiki sen balang le ne benta khai thia na ke jing meling ki yang i aku MI hinu ni benta la deman iki berupai ba la deman iki nongkrek sarkar la deman iki nong tau an kon mo to ke jaj bru hakmat ki kam hadin kon mo kwa hinu ni MI le jaj bru hak MI ke jing kon mo kwa hakmat ku ke jing ma ten i ya chat telep i kai thia kinu isu kwa him sen balang na benta yada ya ke jaj bru man ko ya teli na benta uye poi thong uye yada ya ke jaj bru kyong i do ini pen kun alang jing wo mat chaprang klor kari ke si wat ki sen balang le yin teli jaj bru na benta upoi thongi na benta thwa upoi ko wi pateng uye ui kedap ko wa pensuk ya ke jaj bru i una pateng la pateng kulai sang bahalang hapo ajong ka jinglam jong ka GSU ni pelong ya kene ka si ban kersiu thia sekajat benreu ka jongi na ka benta ki dauba ki dausan te hawa chisha kene ka kentin awi kining ngamot ban pasat jengmut kamdei ka kentin ka ba ngidon ha ka jingthia lene ku bangi thia ha ka por menmet hare kene ka jingyo thia jong ka jat benreu ka jongi kalong ka jingyo thia ha bangi yat ngiying ngilong ki ba matla lane ha bangi yo iru ya ki jingduna ngilong ki bom yo i ya kita kata kalong kum ki wai ni kilat jong ka kita ki jingyo thia jong ka jat benreu ka jongi ki jing e ki badon ha ka jat benreu jongi ngim yo i ya kita kalong kum ke jingyo thia tenga kwa ban pasat cikilai tali ki benta jong kene ke jingker siuri lane ke jingker siu ya ka jat benreu ka jongi ngakwa ban pasat ha ka jing edai bat ki khon samla ki jongi lane ki samla pule kaladai ke por baka jat benreu jongi kan jam chakmat ha ki ege baro bakalong ka jat benreu kapan yabe ke jing start ngisngau serong baka jat benreu jongi kat banang ya ki por ni kala penmi ki IS kala ban penmi ya ki MCS ke penmi ya ki kerdan ki beper bat ngisngau serong ru baka sam ki samla jong ka jat benreu ki miru na ka benta ban syakri ya kari baka jat benreu ha ki liang beper kumta lengba jong ki samla pule kalong bakin duryap ha ki jing pule ke jong ki kenang ba ngin ken benreu na baki benta ki beper teng don ki jing e ha ki liang ki department ba lada jia ba khot ya ki pos ba kham he ki jat benreu jongi ki duna ki ban yele ya kata ka kam hanrei lada ka jingnang ka jing start kan yok ban kiu ha ka jat benreu ka jongi kalong lengba jong ki samla bangin yo ya ka sencar kadar ka bangi sencar hi dalade kumba kilong machua ngadu tirot sing ukianong ba bangi ying halor jong ne umat kalong ka jingpan kan mau baki yele na ka benta ka jat benreu ka jongi ting akwa ban pasat jingmeru haga jingi dai bat kayo ka kot jong ka jat benreu ho shisha kayo ka kot kala nang hier ngio i ba ka state ka jongi kala long ka wai na ka state ka por state hapo jong ka ri India kene ka dai ka jing trot ha ka liang kayo ka kot ngi dawa bat ngi kerpat chega government bakan thau kilat kilanti bagi khon samla gi jongi ba
nadu ki ba kamai la ka jong ki kap ki jam ki businessman ba kin yo ban im chakmat kamai ka ki jong ki jil na landa jong ki balang ka jing long ka jai penreu lengba jong ki middleman lane ki breu ki badan hakakam na ka banta ban kintiu ia ka yo ka kwat kebalai ngaku aban keren sepang ka sensar ka kadar kabangi don ia lagi jong ki dong khmat ki politician sa ki digisngi ki babon ki politician ki yo thia ha ki jing yo thia ki ba kim yo i ki jing e jong ka jai penreu ki ya lemuk lane ki le no ya kata kata rajor ka jong ki chiki e ba ka jai penreu jong i wat la ka don ha pedang lane hatmir jong kariat na kata ka dau kum ka jai penreu i pen kan maru ba kum kinong mi khmat ki e ki mengelejit kum ba bila sim kum lejit ki ka jing e ni karpat ye phi lai pon rungut kinong mi khmat jong ka kasi jain tia ka jong i banlong ki ba yo ba phim dai banlong ki ba yo thia aba pi yo i ka jai penreu ka don ka jing e han rai phi dai ban ki thia no na ki jumut jim khat jong phi bat phi dai ban kendit penreu na khnang ba ka jai penreu jong i kan nam long kata ka jai penreu ban sedam no hak ini ki kendit sedam ban kendit por dak ini lemba jong ai gasngi ai ba kan long ka jing kar siu thia yang ilang baro nadu baret hadu pasan ba ka jai penreu jong i sesisin lengba jong kan usnam ngiyo ban pelum kum ne tang kendit ngot namar ka don ka model code of conduct hari next year iran chairman bengin sepelong ya ka program ka bakham he bak kan rong haki tendang skor jong ki pai ba ki jong i bat ngi karpat lengba jong ki social media phi ki pai ba yo i ya kene ka jimpelong jong i program to dai men simlam kenang bengin yo man sim na ka banta ban kersiu ya kari bat ka jai benreu da ka jing ya trelang rengkat nadu ki sang bahalang nadu ki kan hon ki bafar hapo ka jela ka jong i bat nadu ki pai ba kham tam i don kam i kesti ki mon ti diang ka jong phi bakalong ka jing job na banta ka jai benreu tang de kine kan tin im slam ka sang